Kublai pi baro hadin ba ka yamalang kala kantai ya ka alak tengka kabla ais ngobha da ka shu badru ban bu ka kandon ba lada ka shim ya ka bisa kandu ban ya kun ya ki round badangsa bat ba syakhamat rei lada ka kantai ya ka te ka bisa kadang don kalat ya ka bakandang peteng ya ka jingshat chongka haki episode banwan ti ka yamalang namar ba kadang kwa ban improve la ne kwa ban yishimenta biang hapo stage kala kantai ya ka te ka arlak tengka. Bat menta pade tung ne page hagani ga video la ka yamanlang kadang don bat kadang yo lan ne ban pedeng ya ka jingshat jongka namar ka jingshat remno jongka ha ka dance battle persha ya uhitesh ubaju ka mai point bah man ha ka last episode barang shudep kaya malang kala yo ya karai bakan ya pen ya ki subshat jongka persha ya uhitesh nadu ka round ka banungkong hadu ka round ka basan hang ni kaya mulang kelale bha bat kerkomshat jongkaru kepada ihun bat internet shisha ban haba ki judges kila day banjit menobo job ha ketika dance battle lawan mi ka malaika judge banjit bat kelara kti ya uhitesh kata kabumut ba ujob uhitesh hanrei kelarem no kaya mulang rei hakani ka jing ya pen ya kerkomshat ani ka dance battle kani ka judge kala jingkermen ru ya kaya mulang ba kamdei bandu jingkermen Henry ba kadai sisa kata kandong shat ka ba internet bat ba kajukur shan ya ka ha ketika season bat ha ketik jing shat baro ki baladep bat shisuru kalong ba pidei ban lebha bat piru pidei kanong job bat pihak ban nang le khambha shushu ba pinyo rung syaka top finalist labarap shushu kamalaika walada ke syarem ha ka battle kaya melang kadang don ke kabu menyukun biang next episode kata la sengi pale baru kabadei ka challenge ban poi finalist kumban supan kun mau ba ki finalist ba la syajit nongkong dei ka team rule breakers kani ka team kala up setang ka final but kiwei kin hab menyukun next episode ban poi syaka final kumjuru kaya monlang kharjana kabadei na po ka state meghalaya tikumta kumgi nong shnong jong ka state hi brokwe tungin ya ai kijing kershan met bat mensim khamtam e da kijing duai kijungi khanang ba kani ka khana lani kani ka parado prasnam jungi kan poi shaka thong jong ka jingjob ha kate ka hip hop dance season 2 ka ba deiru ka show ka bahedu hapori India ban pen ya ka sap shat shaka perthehi brokwe kublai shibon